Ka lehniam Behdieñkhlam kaba heh tam ha Ri Lum Jaiñtia kaba la pynlong da ka Seiñ Raij Tuber ka la kut noh ha ka sngi Thohdieng ha ka shnong Tuber Kmai ha East Jaiñtia Hills. Kane ka jinglehniam ka la khring ïa ki paidbah kiba bun. Katto katne na ki jinglehniam ba kongsan ba la pyndep ki kynthup ïa ka kñia ryngkaw, ka jingainguh ïa ka Blei kaba ïada ïa ka raid ba la pynïaid da u Lyngdoh. Kawei pat ka jinglehniam ka dei ka Behkhlam ha kaba ki dkhot jong ka Seiñ Raij kiba mareh ryngkat ki dieng naduh ka phang sepngi shaduh ka phang mihngi jong ka shnong da kaba tied ïa kano kano kaba don ha ka lynti jong ki ban beh ïa ka khlam. Ki artylli pat ki jinglehniam kiba khatduh ba la leh ha shuwa bad hadien ba la pynngam ïa baroh ki rot kiba la wanrah sha ka Aitnar ki long ka Ïatan Bhang bad ka Ïaslait. Kumba 68 tylli ki rot la wanrah sha ka Aitnar na palat 28 tylli ki shnong ha ka sngi Thohdieng. Ha kane ka sngi pynkut la ïa wan don lang da u Myntri ka tnat Arts and Culture u Bah Paul Lyngdoh kum u kongsan bad u Myntri ka tnat Revenue and Disaster Management u Bah Kyrmen Shylla. Ïa ki khusnam